Kajingkiu ki kamluti hakanong ba Shillong kalbanang mi kisngi kalnang isher kai hakaba ki brio ki bale yakani kakam kimdon shu kanu kanu kajingtiang bat kabalong shisha ka ke ba penlong i babun ki nong snong ban shong ha ka jingshong sir haka artarik noilar arjar pusan nakaliang Shillong Mail loyo pdiang ya ka wei ka video ka blapen i yo wei Nongtuh ubalarung ha ka wei ka jaka penyeng kali bat banuti ki tiar gitar na ka te ka jaka kat kum ke jingtip melayo lum loong bakani ke jingja kalaja ka pon riu beji mestep ei ha ka wei ke jingsa ka podon ha ompling lum ding men kat kum ke CCTV kamera ka balayo pediang lala banyo i wei ubrio ubalarung ha ka caka penyeng kali ka te ke jingsa ha ka ba uni ubrio lapai perman ya ka te ke caka bat ya charum chaneng bat ban persang ban rong i kitiar kat ka bau yo Hynrei na ka jingyo jingtip loong bau new brio layo ban ra no tangnya ka wei ka cycle
Habatin, pej bahagi kishap, kashap plus F. Ka plus F? Hakabam bangibam dunaki eki batay kamet. Namar kata habatiru atau kau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom. Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam kta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki Balehi banai kita. kadon ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya